Keyboard pulet jong tenat bomb squad ha ka arpu pratrek unaitung kilalet bantam no ban pendu no agajing trekam jong ki artli gi bom ki belalap na ki artli gi jaka ha ka snong maulendep ha ka distrik riboy kat kum gajing tip balayo lum laong baki artli gi longyeng ha ka snong maulendep ki badang penkre ban snayeng bat kat baki dang ti nong rim yeng kilalap kini ki artli gi bom ki bela antat baki la bandai ki bom ki bela ther ha ka por jong ka thama ba baar bat marmar kini ki longyeng kila pentip no ki bor snong Habaikran berubah jinu karbuki orang basnong kemaulan dep ule tho bagi borsnong kila yo jeng tep halor ke jinglap ikini ki artli ki bom na ki artli ki jaka ki bedang temu banti nong rem yeng bat kum ta kasnong kila pentip no shki bor jong ka thanat yam bala pentip shki bom squad ule tho ru bagi pulet tang maria yo jeng tep kila let marmar shkene kasnong ban shimti kini ki artli ki bom bat haga jing jurep jong ka kenhon bom squad lalap ikini ki bom kidang trekam bat ki bala ban bo jeng ma ki pat ba Kumta lara no shaka first battalion hamoyong bala pendu no ikobor trekam jong kini ki bom. La ban kedau hang ne bakani kedai ga sen ke baar ha ke balalap yakum kini jet bom ke bala sarang ha kini ga jokasnong kata hamolendep. Tengah pentip hang ni kalau mamin sejan dan artili ki longyeng ki beti nong rimyeng hadin jong ka jingti nong rimyeng jong ki pedang jong ka jingti ki lap yau bom na kacaka bakti nong rimyeng dah kumtahi hadin sisngi pentip budwud yang ngi nong ilam snong tengi ngi nong ilam snong rung iwat kila klenti bangi phone no ye usi jong ko yam ps bahadin kata yam ps la sim khai ni kam baila pha ya ki brio expert ki bedai hagal yang bantes uni bom bam takasngin na kila ngilala ban IT no ya kini ki bom syaki ni ki expert bam takasngin kila ban sim no ya uni bom na pok snong maulendap tenga ai khublai hang ni por ya usi jong yam baila sim khai ni kam ba ya baro ki bedan bentalang ha ka ba ban ya wan sim ti uni bom na next nong jong ban takasngin